Hakabay bat kani ka jingkaran Thylliej. Wa pasal Paul ada bika yangi lemba ka shithi ka jung shiki nong Korinthian uang ba lada karong sing ka ai ka jing sawa ka bangi ngim la ban singu thu ka long ka jing leno ai. Kan long ka jing leno ai yang ta. Bat lada pi Kren dau Thylliej uba om dan bala ba singu thu man do ba singu thu ai nga. Pi lada pi ong ba ka jing Kren Thylliej ka dei ka jing ai ka jong oman siem. Good for you. Henry lada phimla ban interpret ya ka. Kalong ka jing leno lada pi Kren du Thylliej hapo ka jing yalang ka jong phi but don bas ngothu eka kata ka de ka jing bisharti phi bishari kitu ki badan to kamut phi condemn me ki but they don't deserve salvation kalenong ka baka saw jong ka shithi ka baning kong shikinong Kren apostle Paul bakan mau ingi ka dokon Isaiah ong ba blay uladap ong haki hukum ladap ong Isaiah 28 upengkan mau ba ubleu ang ba ngan Kren sing ni kibat ba do Thylliej jing kinong wei bat ki kim num sngut hu eka Paul pangkan mau ba kumnu ubleu penan kami ki Assyria ki bakran da kirimiang sentur kinong wei ban bishari ki Israel pila da Kren do Thylliej uba ki wei kim sngut hu kalong kajing bishar bat kalunong ka baka sa hung to ter pinda puli lesi ka dokhot ka ba arpu lai penni i hang to ba Paul pangkan mau ang ba kajing Kren Thylliej ka din kam ta kinong wei but kajing yalap kajing ya thulu pa kata kan kadai kabatay na kabanta ki bangit nganai pi kanuksa kaktin khasi jongi kadai kaktin kabajli hodo kata ngan oi pi ngatrai 10% ru ki bru kim dan su aneri khasi jongi ki bala ban Kren ya kaktin khasi tan rai namar ka kabakit jing hodo kata kajing jeliu jing jong kaktin khasi kalong kabarus pa ado kata mudur ma phi unwan uwe ubri uba umdei unong India but umpa jiyos ngaw ya kanika katin khasi ka jungi hari out of nowhere just like that Ukran ya kanika katin khasi ka jungi haka jing jeliu ki jingmut ki jongka uyero ublay don't you think ba I would be amazed ngangan lingo but ngani i shisaya kata ka jing phala ka jong ublay ka ba utre lamba uni nongway but kumta ngaru ngan sengen that's why thanks kani ka jingkaran Thylliej kare na kamda kinong way pi ngayo eka katin khasi na uni unong way and I believe and I become a believer ngangan long unong way uni ubakaran but I become a believer but hadin bangal along uta u believer ubangen kajing yalap kajing yat hulupa kare na kamda ki banget and then I received the gospel ladadan begitu ki baong bang Kren hagi Thylliej jong ki angel you know don't give all those nonsense shisha don't give all the nonsense Abraham Lot ki entertain ki angel they don't speak all those gibberish iraba shaba daba haba ang ba Kren Thylliej it's simply a different tongue a different dialect. Many may disagree on this, but that's the Bible's